phi la poi slem ne phi ju? La poi slem ha. Te na kaei ka daw ba phi wan mynta, wan peit ïa ka film Ka Juk, balei phim wan ha kine ki sngi? Em, ka long kawei ba wat la nga ba ju ha kane ka kam kumba, nga sngewbha bad nga i ba ki kyrshan ïa ngi, ta ka daw, kawei ruh nga kwah ban peit hi, bad ka long kawei ruh ka dei ka film kaba itynnad shisha ma. Ba nga i ba ki la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Khamtam ha kane Ka Juk ba nga i shisha ka dei ka film kaba itynnad shisha ma. Kyrpad ïa ki paidbah ba kin nang ïa kyrshan shuh ïa ngi mo, ba kin nang lah ban leh ïa ki, bad ki film ba ka Juk kyrshan ïa ki, hynrei ngin lah ban leh ïa ki pat. Phi sngewkmen em ba ki paidbah ki sa ïeit ïa ki film Khasi mynta? Oh, nga sngewkmen ha, namar ba nga i ki paidbah mynta ki la ïeit shisha mo, ïa ngi bad ki la kyrshan shisha ïa ngi. Nga sngewkmen eh, bad ba nga ai khublei ruh ïa ki namar ba lyngba ka jingkyrshan jong ki ngi lah ban pynurlong ïa ki kam jong ngi mo. Te phi pat dang don project thymmai ei? Dang don ha. Te ki dang slem ne? Mynta hi, sa shi taïew ar taïew mynta. Te phi leit phai sha Shillong ne phin sah sha? Hap sah shane. Sah shane mo. Te khublei shibun, Assam.